U Menteri Katanat Kampo Yen Kari u Amit Shah ula kular ya Kakasi Students Union KSU baka sorkar pedeng kalak bentuklar hakabayade berkakam ya kajapun hapedeng ke Assam Meghalaya. Nada kijinga keren hapedeng kijela kin seiso. U pintip ru basyan ke sorkar pedeng kan sathong ya ke komiti jong ki judge balasong that ke Supreme Court bakin bishar benia bat aya karai halor ka jingdawa ban kenthop ya ka ktien khasi haga khernet ka bapra ni 8 schedule. Kani ka jingkular kalawan long hadin bakino ngalam ka KSU kilay kendo ya u Amit Shah haslong ha ka jingwane shimbenta jong u ha ka jingalang jong ka 73rd plenary jong ka North Eastern Council NEC. Habakaren Shakilat patai kubor hadin kani ka jinga kendo u General Secretary ke KSU Usamla Ruben Najar ula ong bakaseng kalaya keren halor kilait li kiman bakong san ki baken thom halor ka jingdawa ban pentrikam ya ka inaline permit ILP kabade ka jingdawa ka plasa ateng laslam. Namar ka jingsha kendang jo ki mender di ha West Bengal bat Assam kini ki mender kim shimla lit pha sha Bangladesh Henry Klaphet Sakma kat shabalam. Namar ka Meghalaya kamdan ya kaan banyadaya ladi na ka jingwan rung jong ki bakum kini giberiyo kumta kapor klade ban pentre kam no ya ka ILP kenang banla banyadaya ka dikajat pinriyo khasi jantia bat garo barit pan ulaong. Halor ka kam ya ka Japut bat ka Assam ulaong ngilapan sngow ha u Amit Shah bak Assam dangshan kelapan pau ya ka jinglet don bor ha ki jaka bayakan an da ka bapen ken ya ka status quo. Halapangap bat kiwe pat ki jaka ka Assam kalale don bor. Da ka bapen kenru ya ka jingpen bet na ka benta ban penne ya ka syongsuk syongsngan ong usamla najar. Ha bapen tip ba u Amit Shah ula kular da ka baong. Kani ka day ka kam jong ki arjela bakin ya penben. Henry lada kani kam ya hakalinti ka badai ka sorkar India kan satuklar. Halor ka jingdawa ban kentop ya ka ketin khasi haka 8 schedule. U Amit Shah ula pentik na baka ni kam kalayat syakman bat ha kini gisngi ni benai ki banwan on tau ya komiti jong ki judge bala syong that ka Supreme Court. Kidon kumbashi spa teliki ketien ki bala dawa ban penrong bat kani ka komiti kan sa shim ya rai halor kani ula ong. Ha bakli la ka jingalang kalong ka baseiso usamla na jiar ula ong. Ngimla ban ong la ka jinga kendu kalong ni em ka baseiso. Kum ka seng ka kamram ka jongi kalong ban pen sngowi ki jing e jong ka jela bat ka syong ha ka jela bat ka sorkar pedeng ban bishar bat ban pentrekam ha ka bayade bat ki ILP ulang kani ka day ka jing dawang ka blas lembha naduk ki snam ki balalet no ila penlong ki jinga ki ban dawa pentrekam ya ka kenang ban la ban ya dai ki try ri try molong menta ka syong ha ka sorkar pedeng bakan bishar benya ya kan ka kam bat pensyai balay badday ban ai ni om day ban ai ya ka ILP.